Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kablay pi baro ginigilong ki khubor bam tagasngi. Kumshi benta banyarap ika school Jong kabalang kasnong Mawlyngkhung kala penyele da kajingele kai football hapdeng ki Tymmen Basan bat ki member Jong kasnong kumshi benta banyarap ika school Jong kabalang. Bad ya kate kajingele kai la penyat di rang ba snong Jong ka Mawlyngkhung bad ha kate kajingele kai la wan yadon benta da usamna rempai khar kongor kum ukong san bat ki Tymmen Basan Jong kabalang. Usamla rempai khar kongor ha kajing ai jingkren ulapan pau ba kajing pelong ya ketika football kalong shibenta banwan ra ya kajing ya teli ha kasnong kathau bat ha kabalang bat ula kenturu ba ki samla ki deban bot ya ki nuksa ba bha ban lat ne ki jingmlin basniu bat ha kate kajing le kai ki Tymmen Basan rang ba balang kila khori ya kajing job da sau gol la argol ya ki member Jong kasnong